Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Katanat Fisheries kum kawai na kijing sedang ya kerukam ridok ha hakarukam ke bakhamper rengkat bat karep karyang kala sedang ban penslur ya kinong rep hakatain Ribhoi district da kawai ke pilot project balatip kum ke paddy kum fish farming hakaktinong wai ya kabala sedang ban penslur ya kinong rep hakeleng gijaka. Kani kerukam ridok ha kalong ru sibenta ban ajing mentoy ya kinong rep ban pensebo ya ka pentor ke ba ha ka bagi nong rep kila ban ri ha ka ju ka jaka bagi thung ke ba na ka benta ban bam bat kumju ban diru hadien bagi dok ha kila he alasan ban nem pendu ya ki pentor ke ba kumba bon na kinong rep ki pendu ya ki pentor ke ba ban ti da ki pung ban ridok ha ki jaka thung ke ba karukam ridok ha rengkat bat ka jing thung ke ba kamdai syu ke badang thamai ndrei kala dei nadu ki por barim baja menta katana ridok ha kala penimbiang nak benta kajing mentoy jong ginong rep ha kabala sakhiru bagatana fisheries kala sedang ya ka project ha kasnong kedong hulu bat liar kla kisnong ki bahab ha boilembong community and rural development block lengba kattu kat ningut kinong yo jing mentoy lani ki beneficiaries Hagasing thau ding ka khat sau tarik unai lar arjar arpho la plaj ya ki sembai dokha ki bagi tip kum ki khad khar ha ka ba uba George Bilung do ubala simkhia ban ya kren bat ka sarkar halor gani ka project ulai donlang kum juru uba PS Tariang Superintendent of Fisheries ka Ribhoi district uba di rembai rang ba snong ka liar khla uba Arnold Lengdo rang ba snong ka kedong hulu bat ki wei ki rang ba jong ka snong bat ki officer na katanat fisheries Hakani ka benta ka bangi persyang banwanra ya kani kerja projek ka bangin yele banri dok ha rengkat badu kuba isya kamde ki ke ga bathumai na ka benta jungi hani thamri bhoi ki bari kubali kamde ki ke ga bathumai umar ndala de ka por kuba ka jing tong do ba ka jing no na ki bai ba lam song snong khamtam ki long kumi banno sekeleng kha ka jungi ka por ba palai ki ban ka bangi lai ing lai sakhi ban lai iba kumno ka wanra jimto ya ka snong ka tha Hagi tanya umroi ke babun ke bawan tong do untuk la wan nang te la wan ban dino hayo umroi ne la dino hapo surok seniru pendai I ha ka por ba plaj naki langkha ka ba jungi la syong langit ki langkha nang baro sisnong hig lai no ban tong do ta kam de ke ke ba thumai ndai ke pat ka ba ja hani ka long ba yakini ke ba ki breu ki jubot rki ke ba ki breu ki ju persyang ke breu ki baju Simul pai kini ki jingjian na kamariang ban na ka jingtung ki jungki na ba kamariang hi kay rap man kersyani ki ya ki nongrep ki jungi ya kani ka sarkar ka khemla pat ban pediang ka kum ka skim ha ki juki snam te le hangta ka ba na sedang ban ya keren bat I ministeru sedang ban ya ra kani kamat ban ya keren hapo assembly ba ha ka jaka ba one ki fisheries project ha ba jaka ba ka one ki project na kaliang jong fisheries department Ibabun ki breu ki sutu bakala kiliti ya kapung hapo leng hakabas nda. Ki pendo yo kuba bat ki rira dokha. Bari kani lai kerana di senam baka sedang ga aquaculture mission mo katariang hau senam arajar khatsau haba sedang ga aquaculture mission gi iba ki breu ki sedang ban pediang ki dokha bat ban berat ki kuba. Kalau long ki sya ka ba penduk mensim. Amar hakabakut ukubar udu lada kamim su dokha rudu. Mo Te kalau long penban kajing penduk nong ya kinong rep bujungi kalau long penban kajing penslur ya kakam ke ba ngisu antat bangin sayo ndre ya ka bangilaju le barobor pat ya ukuba bangi jutung barobor ya ngiju yo pat ya kata pat ngim borom syu jadi hang ta ka bangi sedang ya kane kajing perkhat nadu kisnam arja kan reo ka to por manag tre kan pej ya kan RGS ka jela berkowe ki perlo video gijungi bangin persyangi ki project ki ba ki breu ki jutre lupa klem lawan ra ek no ka bathmai bat kani kawan ra ki ka bangi perkhat ka bangin aji mentoy susu ikinong rat amar ka berep ka ba ka diga baduk nong ilai I bar ki bon kinong rep ka ba ki susu ya kata kajing pulut kalau sibon kajing pulut ka bible la kajing pulut ka jing tiu ku bat kajing pulut ka amo ka dawai siing kajing pulut aban pe yo tu ku ba ban sarai pandai ka ba lut duna ka bulut bot ba pindayo yo ku ba pat enteng ku ba yo handiat enteng da kala bakala ka mariang la kumlen shop le hai por saban ot jadi baka kumsniulis kamariang tanghang taru kaya ingwa pila persyang berisi senam dulu Andre daka bon rapat kum kini gilat jingkersian ba pin rilang
ya kadok ha bat ukuba atrai kan long kajing kersian ni kinong rep jungi ha kaba kanyarap ban yo ijing mentoy omtang hau kuba ndre ha kidok haru kumbala batai di video bodon buram jungi bat ya kata kabangi ngikmi lenti pat napi kum kitrai jaka namar ba kumbang yang mene kadang dei kajing persiang kabat kumai ba ke department ru kelaya ya kani hadin bekelas nang beni ba kidon kidak kishin jo kajing job ba kajing mentoy mereka syong pat sahapi kum ki trai jaka mo namar mentah hadin bengi plai ini dok ha de mupi ke bantri ban sumat de mupi ke ban pe bat nafi pat lada kami kata kasur jo kajing job kajing kemen ba kajing mentoy ipai ba amdei tang hasnong pudong hulu ba ler khla ndre Ribhoi district bat haki district ijungi ke bathum ko ba chedu chagaru hills khamtam chethiru kan mentoy bat de mupi ke ban ai nuksa yaki yang department of fishery naga department fishery ba ngin ye ple banri ye ki dok ha haki penthor ka ba ha kata kor komba kajing yo nong jung ki brio kan long ba ntang nuk ba ndai bikin yo lang ru naka dok ha nomor ba kani kor kom banri lang yo ki dok ha bat ki kuba hakil penthor ka ba kala dei ka jing lien ka bla slam ba ndoi mo ye sujar khat pada kan itu ipi ba kat nang ya kisnem kani ka praktis baki ong mo kala sangja no kani kadau bakusan ningkong kolong ba lai sedang hadin bagi bun ki nyang ki ba penjulur yo ba ye sedang ban ai dawai mo penyebar dawai ban ai dawai yo ba ka ba pelong ba ka kata pada syaki dok ha ke nomor ba ketu ka dawai ha bagi ber hau ku ba ngi penon kam ban penyap ye ki nyang badan hau ku ba ka kata kala pada ru syaki dok ha nomor ha ka bakut ketu ka dawai ka poi ha po madan ka poi ha po te ka kata pada ki dok ha te ka pelong ki dok ha ki nomlong syuk ki ba ha yang ngi ru ban bam di dah persis start menda pada laya persangkat badan kilat natrai nak kalian ke agriculture department ru kaju penselur ya pi ba ban yele banum ai dawai ya ki nayong tayu ku ba ya ki babun ki jing thung jing tap ki jung pi yele banum pendon kam dawai tendai hawa kam kalat ba kam sha nyang uyai ban de man se pedang sai babun kirang ya ai dawai hi nalaya keleng ha ba penkhet na menta kani ka project te kidon ki ceka ki mengawan ki ba umlong ban le ikani dok ha bat ai nomor ba ki ong ba ka ceka ki kamlong hap be ban ai dawai isin ba ai dawai pede long kam snot chu kam snot tikni kena chu tu dok ha pi yo tu ka dawai kala hap tu tu dok ha kala sha bet ik tu ka dawai la shai ngi ki priu dengi bam ki dawai te yo ja kanu ka basusi pede long kam ha ke te menda hang ni hapo kadang hulu bat hapo liar khla kani kadang dei ke project ke baningkong ke bangi persang da ka jingi trailang da phareng ki ong conversion mo be trailang artli ki department la edon ki lang na po blog naka job card mgnra te phi banle kani ka ya kani ka jing sna ya kani ki ban kre ya kani ki hali pan kre ya ki tu ki nala ha ka bangin bu ya ki dok ha kidon kam menti cerut ngin senang ye pej mendang ngin dalet ban plaj ini kidok ha te habang ihap banti kum tu jinglut kadon ten dai na kalyang ka blok kilong ki bakloi ha ban yarap ha ka ba ban yarap ban pentrei no da ka job kan e ngin adep menta ban pentrei bat hangi hapo kdo hulu ngidon saungut sau tli ki caka ki bangila dep penkre ba ngi plaj menta skidok ha pade te kani kadang dei tang jing sedang daga phareng la bonong kenja pilot project ngi numpat tip ha mentamo ke ai ke jingmi kan long kumno kayu kumno babun nang ne ka bangile daga phareng ki ong learning process mo gamot nginang yo ke jing tip benda kan ne la long kumbale research mo kumbong no benda nginle hang ne ngile haliar khlaru hak bakut kada adi kasingi ka bangin tong no ikini kidok ha ngin hap yo ka jingkhen ka mentoi kumnu menta te ndai ya ka ba jule man chwangan ni thu ipi nai kani kan itu phi ka skim jing cha ka adi ka berem ha ka jing mentoi ka bun ha te ndai ka ja no kani ka jing praktis kani ka ja no tingi kwa ba man sedang biang kan kadak yang ka jing play kani ka project no tong ni ka pa bang pelai na ka benta
Kinongrap sendiri karena kebentar di metoy jadi dicuri. Ah. Buồn thân của ông. Dạ. Dạ. Buồn. Tăng sữa. Rồi, cứ vậy. Ni. Ini kayak musim aneh. Betul lah. Melapor-lapor.